Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe na manta ka jingji abasngau sanai bat basngau sangsot haduk kata-kata ya emle ubana ka jai mriu kuki hakaba ki kan hun jong ka jai mriu mai tai ki labom bat lai sho ya ne emle hadu bandekut sendon ka lai shai jong u wung sasin walti ubadai na ka jai mriu kuki riu phawai snam karta bat ubalai khon ro yak election nak parti BJP bat ubal job ro hadu lai sin kanthi yak election na thanglon constituency uwung sasin walti udai nong elam jong kajai mriu kuki hanroi sngap ka ai ka baji ai u dai hakasau tarik jong banai me arjar arpulai ki kan hun nak kajai mriu mai tai kila ab yu halanti kat baw na one meeting nakaying jong chief minister jong kajala Manipur bat kila bom lai sho kila ti di o nakakhli rangkat bat driver jong u kat baw driver jong u ola klat no asian bat ma upat ula sha bom sha ti hadu bakijai mri mai tai kila mut baw la klat no hanroi la pangkit noi u sha private hospital hadalhi bat ula sa bun bun tayau arpanai hapok kejing sumar hapok hospital ki bom kiti dia o da kitiar ki banap na kabenta jong ka klik jong u hadu ba onda kalabi nang syuban kren ulalong kumuba anna bom nang syuban kren bat bom la syu ban yo sngeu hadin arpanai kejing sya sumar hapok private hospital hadalhi la pangkit no u shaying jakasa jong u hanroi da pipet ya kene video katno kajing isang sot wala la dep ban pha sumari u hanroi ul kalalong ubom yo sneu ubalayap wat la da kam sim jong o kadang don hanroi la shu ban yo sneu la shu ban kren la shu ban yaj la shu ban yeng ul kala anna tang ban shong ru la shu sa satang ban thia no hajing thia katno kejing isnai yaw ne MLA nakajai mriu kuki nakakardan MLA bat manta ulak kalalong no uba na bom nang shu ban le ai katno kejing isnai ya kibahaying asem kalok bat kikun bat kumju royo palamat yakane kejing jenjar